Uba rangkan sai karbuki MDC ka umroi constituency menta ka singi ka spotru kalaling kod ula pli pej ba e ka wega jaka jongok kai perthai kabla tip kum ka sai pra river view ecotourism park kabla na kasnong den sai pra umroi hakati ka jaka jongok kai ka don gawa ka jaka sa lembat shibun ki jaka penbernya nam ta ki habrat bat ya ketika jaka jongok kai la beting kaling baka HDFC Parivartan lembat ka jinyos nok tilang da ka dorbar snong sai pra hakani ka singi nolor ba rangkan sai karbuki MDC ka umroi lawan bani don lang do ba obino shooting project in charge FXB Indian Suraksha ba yit borlang ling do project coordinator FXB sai pra urang ba snong den sai pra ba pailan kurba ba defender Eslamare chairman dorbar snong den sai pra lembat kiwe ba defender Eslamare ulai thu ba kasnong gadon ni kajintmu ba om tang bantei ka jaka jongok kai henry ban kentiuru e ka jinyo kam yo jam jong kinong snong Kini kejaka kadai hapok nasional dan umsai pra kemudian ha berembang CNRD block Ribhoi district. Di kini kadai ka nasional dan umsai pra kemudian ha road jong kadai ka wak miam ngum POE mentah. Di ka ni kadai ka ecotourism ka bangi penkerteng ya ka umsai pra River View Ecotourism Park. Bat ya kini ngila sedang mentau senam arhajar arpulai di ha ka jing beitingka jong ka FXB Suraksha India bat ka jing asnok ti rengkat ru bat ka snong di limba ka jing tray rengkat bat ka snong ngila la ban penurlong ya kini ka Ecotourism Park ka bangila ban yoi kumba kalong mentasi di po ka jing pe jikmi jong ka snong umdan sakra kiba kwa banwan jogok kai kum tu ngi don I entry fees iba arpo tengka nam tai ki khlung ki khna tu tingi panlai ai tang kiba la sipho snam saneng kum tu ngi sim tang sipho tengka kemut arpo tengka ki rang ba sipho tengka ki khlung tang joka snong ni la penbyang ni ka jaka sa ngi le ki ni ki camp yo yang the ni ka camping area te hang the phila ban sa met ingin sadon ki stay home ngi patla ban le menta aka second phase ni sa le ta tingi don kini ki cooking area ki kini ki shed up teling ne te kini ki cooking area mot phila ban booking ya ne te P1 sis pangot P1 as pangot phila ban booking ngi area ne te mot phila ban shed hiang ne te nak liang jongi ngi la penbyang ya ka shed ya ki deng thang ni la penbyang GQ ki pliang ni la penbyang don kam chu ban khuslai ban kit ban ra ban rong te nak liang jongi ngi la penbyang kita bar khai mot fish one to enjoy ben te pin su tanat hoi ngi don ki kendon ki jongi hi ka kendon hi ka bah khmat hi kolong ba pin le don akor don buram kata pin pen internet num pen jaklia kan ka jaka te nakta ki don hi ru ki kendon ki jongi ki ba ngi ya le kat bala ban te la kham ki nu ki jing sneo le se mo ki ba pen slur ki bru le se kham tam kum ki ni jaka le skobha tenrei nak liang jong snong ni la don de ki volunteers ki jongi ki ban pej parban ki ban pej ban jengok ki ban up numat nemir ru ki function ki baki ki don ru inda kaliang jongi ni la bo ki volunteers ki ban pej ya kata ka bangi khat ki security mo te nak liang jongi hi ka snong te ngi kwa hi ban kentiu ya kayo kam yo jam po ka snong om dei tang bakan long ka jaka jong akai rei kan long ru ka jaka ka ba kan permi pisah ban ai kam ai jam ki khon samla ki jongi kum bagi tip hi kan ka snong dan sa pra jongi ki babon hi ki kinong rep kinong bela te
kim don kam don jam ki bobit babiang ten rai limba kane limba ka jing trai stom ngin la pat ban penbit penbiang ya ki yo kam yo jam nang ta ki kon samla ki chungi ki long keme ki chungi ki badon kam wat ki rang ba ro kum jo area ka chungi hang tai po sau riang lale sibun ki kam la ban len kala don ka farm sniang ya ka banang liang chungi lai arab hang tai leng ba ki self help group dengan ngukumen sikat dai ia ka jingwan ka ne ka FXB suraksha hang ne po ka than ka chungi kala long ka jingker ku ka ba krau ka balong rukum si benta ngayo ba ka polisi ka rukum troikam jongan FXB kalong si benta ban wanra de hakaban generate ya ka employment kata ka di ka bangas ngut tenat iya ka ka polisi ngasung thu ila de kum uwe ni ki syakri barit unong troi hapo la ka jong constituency jan man ka sngi la sigi babun ki samlai bawan sing jong MDC sngu bahasa Arab kamlen MDC sngu bahapen keren lem ngalik tep kam hang ta ter bun ki samlai ki ong tu ngi im hene ka juk ka jenjar kam hadu kata-kata nga ong MP kam jenjar baling ong kom jenjar wat udah karna siliang duriau udang yo ti jing bun ki kam hene pori jongi ngare na kalai kata ndai bun ba ki kam hade ki jongi ki badon hang ne kemut ngim yo ida ni wei kong akli ki khun kan ngot yo nga don sangot MDC uban kong ada bi kom ta bok frem yo kam phiu la su song dukan ayu song dukan hardware ngota ka dukan gede nem ka kam pi ong kam te kamu ka kam bun sim ngi simpet te kam sarkar hari ya kan ka kam business ke bingi le bun ngim sim te bre kam ngong kan no si sngi udang de si sngi de hi san phau du pojar profit roughly lak nom no si hajar si benai ru phau ni pojar ka ba de kam ko bakrau ra ta hari ngi bun ngim nang te ban nyu ko ya ine ikam bangi ngi troi ni ong bek bum don kam ka kam ka bangi sim ga di bek tangka kam sarkar dia kata di babak kelasi kat di dia namar kata ling bagan sinjam yang ban nakali nga dor bar snong sait pra kasim ngas ngeu ban ai ke jing kublei ke bak kerpang ya ka jingwan ha ka jingmut ke jing perkhat jong phi kum ke executive committee jong ga dor bar snong sait pra ban pli ya ke neka eco parks hangne harut jong ka wa umyam kasait kalong ba itnat la ban len ngas nguthu bakan sakring hi yakinong wan jengo kai pertrai ngintang su upload po YouTube rum bagi babun kin sakawa hi banwan pek ya keneka jaka ka jongi hangne bat habaka dor bar senong saj pra kayo ya ka jong jing babriu jong kaneka senong jong kaneka riverside jong kaneka rutwa nginang pen internet su yaka nang bakan dupring yakinong wan jengo pertrai